Hakam Baningkong Jong Sorkar Basipor Hari Bangladesh Kalabam Smai Hakajan Mit Pratarik Nailar Arjar Pusau Kadai Bunan Rabiang Yaka Shongsuk Shongsangan Hakatei Gari Yakatei Banta Lakrendo Muhammad Yunus Unong Yok Priang Yak Husnam Nobel Peace Prize Ubalasha Ajit Kumukli Katei Sorkar Basipor Hakatei Gari Kuman Sikudo Bau Yunus Ulawan Bansimti Yak Tikakam Hadian Baka Sheikh Hasina Kala Ino Yakakam Mentrang Ba Kari Bangladesh Men Hakano Paisngi Ka Santarik Nailar Arjar Pusau Namar Ka Jimamla Jongka Bante Alakam Yak Jinghi Kanat Umsnam Kawala Sim Yak Jingim Jong Palat Laispak Ngut Kibriu Katei ke jinghi kelas dang chua de kisamla puli ki bapersa yak sarkar balam khamat de hasina halo ka bathungkam ka balai 4% ki khun ki siu jong sipai ki bay kunthma ban panai lu yak ri Bangladesh house nem sia kan daispa nyu puai kani ke jinghi kala kala sa jinghi kanat umsnam bat poi sa jingpni bor hapdeng ki pai ba bat ki bor pulet bat ka balam sa jingya breu Ka Supreme Court kala pendu ya katei ka bathung kam rei ka jinghi kam kut bat kalami sa ka jingdawa ba ka Sheikh Hasina ka dei ban panma pai ba bat siu bai luksan sing balayap hak jinghi kani kala penlong ya Sheikh Hasina ban phet sari India na du katei ka no phaisngi hadien ka jing e no kam jongka bat ki bor sipai ka ri Bangladesh ki lakni ya ka sinsar khadar tat hadu ban thau ya sarkar ba sipor hak jingelam Yunus prapu saus nam karta Yunus ulamaham balada ke Bangladesh kamdan nak ke Shongsuk Shongskai ke Jingma ke ab ya ke jela West Bengal bat ki jela ke Thai North East kari India hak ba ki basyak ban ben hari kin persyang ban petri syakini ki jaka bamarjan hadin ke Jingma smai kum chief advisor Yunus ulakentui ke nongsong snong kari Bangladesh ban sange ikam yaki umsnam bat maham yaki nong yalam jeng kisang samla puli ban nom thombor kirit pa ha ka tegari lem kumta un ino ya kam Haka sarkar basipor ke bansim jingkir kli ban penlong election ha Bangladesh ki don khan ringut ki khot bakan thup na ki seng tri mon sngobha ki nongelam jing ki seng samla puli bat ki bor sipai Habatin pej baha ki kishap ka sharp plus f Ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya